Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Sorkar Megla Democratic Alliance MDA2 kala ban kylliang no iki shuki Myntri Sorkar la syai kasni batkat kum ketelong Khubor ki Myntri ki ban syak penduk no iki shuki ki dan haduk perangut kat kum ketelong Khubor belayo la pentip ban alor ki Myntri ki la ban syak penduk pendam no kynthup iki MLA jong ka BJP uba elhek ban shim no da uba san borsulai ushakler warji ban shim no da uba Methodist dekhal ki ba long ki MLA jong ka HSPDP ki weipat ki bala syak ban penduk no ka shuki ki la bandai ka Myntri katanat ka koj ka khia ka kong amparin lengdo Myntri bapej ya katanat excise uba kermenchela Myntri katanat food and civil supplies uba komengwan embon Myntri katanat boarding u80 mondal Myntri katanat puri puthi urakam esangma batru layok ka Khubor ba Myntri katanat tourism uba pol lengdo mauru ula ban syak penduk no ka shuki jong u ketelong Khubor kalau ongru bagi MLA ban yok ban shimti no kum ki Myntri ki kynthup ya MLA ka sora uba Gavin Melim MLA ka Jowai uba Wailat Miki Shilla MLA ka Mairang uba longru kum speaker barim uba met ba lengdo MLA ka Amlarem uba Lakamen Rumbui MLA ka Resubel Para uba longru kum deputy speaker barim Timothy Di Shira bat MLA ka Mendi Pathar Marthon Sangma ketelong Khubor belayo ru ka ong ba ka jing pensma ya ki Myntri thamai haka Sorkar MDA2 kan long haka porjan mi tangba hadu mentapat 4 tips setia ya ki tenat ban bat kini kumju ru ya ki tenat bau Myntri rangba ukonrat ki sangma penkup no haki baroh